Te session part akan ka video ngan rasapi ya ki artli ki requirement kaban kong kadai ha ka Small Industries Development Bank of India SIDBI ha ki post jong ki assistant manager grade A ha ki general stream bat kabar kadai ha ka Kotak Mahindra Bank Meghalaya Shillong nam ta ki post jong ki agency partner kane ki shim ya ki belapandap ya ka kelas 10 pass te peja kene ka video hadu banda code ngan batai banyak IP namun tak kini ki atli ki requirement balada pidi ibadang thmai ha kene ka channel sengawa banai like ya kene ka video bat kumjuru ban subscribe ya kene ka channel te parlok mentang ngan batai shwa ya ki kam laplat da ka Small Industries Development Bank of India SIDBI te sabawan peja kene ka video hadu banda code wat sawan pat sa ka Kotak Mahindra Bank Meghalaya Shillong ka Small Industries Development Bank of India SIDBI ka code application yapi namta kitu ki bakwa ya ka banking job namta ki post jong ki assistant manager grade A haki general stream but cluster ban submit ya ki application form go jong pi kadai hadu ka arpu pratrik November arjar arpulai te hakini ki post jong ki assistant manager grade A haki general stream ki nombor ki post ki belat ki don hadusan post bat haki post kategori sepat namta ki SC pra post namta ki ST sau post namta ki OBC kerwai post namta ki EWS san post bat namta ki UR kadai arfar post bat hak kajing seu ka ba sau wajar san spa adu knai wajar haka shibnai bat ha karta ka phila apna apply kadai ha karta ka ba khat pra hadu lai post name karta bat ha ka age election part license name namta ki OBC sans name namta ki SC ST bat post name namta ki PWD bat ha ka karan pule ki shim ya ki bla pandap ya ka bachelor degree ha kano ka subject na kano ka recognized university kane institute lengba ka minimum percentage ka 100% mark bat namanta ki SC ST PWBD kadai san mark ha ka aggregate na kano ka recognized university lane institution lengba ka GOI lane UGC bat pidero bandon ya ka working experience ka barsnam ha ka schedule commercial bank lane Indian financial institution ha ki area jong ka MSME lending bat namanta ki application fees namanta ki SC ST PWD kadai cispa pesan bat namanta ki OBC EWS bat general kadai cijar cispa bat namanta ki staff kadai nil omdan te komno fill up apply namanta ka SID BI requirement are apply namanta ki post jong ki assistant manager vacancy te lada piton ka interest pan apply ya kane ka post fill up ban submit ya ki application form ko jong pi tengba ka online tengba ka SID BI official website aswa ka arpratrik November arjar arpulai bat ka link ban apply ngalabu a description jong kane ka video bat sa check bat pihak ban register shwa bat adin ba fill up register fill up ban apply ya kini ki post bat lada piton kano kapat ka ba phim pat sai ba sewa ban comment ha kane ka video bat mentangan bataya pi na menta ki kam balapanla da ka Kotak Mahindra Bank Meghalaya Shillong ka code application na menta ki bakwa ya ka banking job ha Meghalaya Shillong na menta kini ki post jong ki agency partner te hakini ki post jong ki agency partner ki nombor ki post ki belat ki don hadu shpo post bat ha karta ka fill up na apply kadai ha karta ka ba arp sans name shajarong bat ha ka salary om pati badu menta bat ha ki essential qualification part ki shim ya ki bla pendap ya ka class 10 pass shajarong bat ha ka experience pidi bendon ya ka experience ka basis name ha ka sale lani license name ka working experience ha kano te komno fill up apply namta ka Kotak Mahindra Bank Meghalaya Shillong namta ki post jong ki agency partner vacancy telada pidon kamon bat ka karan pule filawan pa ya ka resume go jong pi show email robin.marak@kotak.com
ane pila wan pha lengba ka WhatsApp hau neu number pra sau iwe san not san ar iwe kendai bat kelas dat kadai hadu bagi push kila daw te parlok ada pikwa ban apply sebhawan le nok loy yo beldap sen te parlok ada pidon kano kepat ka papi percaya bah hakini ki push sebhawan komen hakane ka video te parlok hakane ka video tanggini jiben tip bat nge page pat hakawe ka video kublai shibun